Kubor nakaslem jong unongsan hima. Usamla Learning Star Tony Red kat Prasnam Kerta Nakashnong Mariam Southwest Kasi Hill District Usamla Blakha Anna Nado Bodong Red Nridon kasap ka bakerpang hakajing imjang u hak baudan ka jingit kli ya ka yeng kasam ban pej ban sumar ya ka jingri jingdup Nado Bodong Red uni usamla jupenlut ya ka por hakajing imjang u hakakam syarai masih Usamla Learning Star Tony Red udan ka jinglong Anna hak baudan ka jingduna hak por perkat pamlat keren omiat sengau bha badan ru ka jing pangring Nado Bodong Red Detat anda ulah kamhe usala benyat bendiang kumkui pat para kena ya thu ba tromwel beri khpa jang u usam la Learning Star wala ulong ba anna ndrei ulong okna ba MC sir hakajing em jang u umju pendik ne penuwet ikui para kena bat kakam ka ba usngo tanat de kakam amasi hakababun sen uju penlut ikapor skilom kiwa bat ki khla gu betap Nalor kakam up masih Learning Star bat uhmen jang u jujarap kam pru hayang hasam kum kara thoding bat kiwi ba tromwel ya thoru bodan sangot ki khun arngot kan thai bat arngot sindang bat ka basngau si kalong ba baro arngot ki khun sindang kilong ki ba anna kat ba ki kan thai bat kemlele ki biang na dong sadam hakabai dei bat kani nakaliang uba syempang kharbani secretary ka challenge physical disability society omdolun area kaseng bapet nam taki break baduna hakil khatmat bat hakani ka than ka kerpat ka sarkar bat ka tanat ba ka de bat kin phai khmat lem shau nu samla bodan ka jingduna khanang ba ka jinglong duna jong u kanom kut hindai unang ki shushu hakani ka kam ba utre bat sung tanat Nakaliang jong kum u secretary jong ka challenge physical disability society umdolun area mentang ngadon hakanika rina jong kanika lum ringkat bat kiniki sieng sisem jong ka ying kasem jong iba tei borlang thong niba nakasnong Mariam bat ngidon ru ringkat bat ini i Learning Star Tony Red i badon ka jing duna hakapor perkhat bat kumjuru umla ban kuran de ini i Learning Star Tony Red ide i way na pleng kibaduna de hendai idon la ka jong kasam ya ka ba idon ya ka mensim long chisur ha ka jinglong ana jong i im chupun mong ya ki parakna itu im singi ban apsarai ya ki masi halor ki plang ki bajarngam ban halor kilum jong kanika snong de nagaliang jong i kum kaseng ya ka jing kasem jong i ba te borlang thuni ba nomor bagidon sangut ki khon arngut ki khon kentai bat arngut ki khon shinrang de ki basniu bok kolong banapreng ki kentai kidon ya kapor perkhat perdan ke babiang dan rei nagaliang jong ki shinrang arngut we ikhon dengkong i tromwell Tony Red idon ya gajing duna bat kumjuru ini ipara jong i bakerteng i Learning Star Tony Red idon ya gajing duna department de nagaliang jong i kum ka seng nila yarap yaki pan penyo ya ka disable certificate bat nagaliang jong i ru ngila penyo ru ya ka lat jing yarap leng ba ka office jong ka ICDS ya i Tromwell Tony Red bat ya i Learning Star ngim patla pan penyo de rei ngingech kam ba ngin sai lej ban ya kren hapo ICDS bat chiki wei ru ki lat jing yarap kum hapo blok ba nagaliang jong ka office kan yarap lem ya i ni wei khang ba nagaliang jong i ru in yo ya ka jing yarap bat nagaliang jong ka seng gidon ka jing kerpa ya ka tana jong ka veterinary lada long ka bala nomor ka tana jong ka veterinary ka dei ka wei na ka banta ban pej ya kini ki jingring te ngakerpa i nomor ba nagaliang jong ini i Learning Star Tony Red idon ya kasap ban up ya ki masi ban syarai te ngidon kata kajing kerpat ba lada long ka bala ba insopha ban yarap i khnang ba in long try mar kini ki masi yak ba up baro sikata kadang dei jong ka ying kasem te ngakerpat ba lada long ka bala ba in yarap khamtam ya i khnang ba baro kin yo pantalang nakamta kini ki masi te bat lada don kiwi ki lat ngirap nakaliang jong sokar pai khmat lem saki ba khnang ba kin long sngan haka jing im
jongki ha ka jinglong ana ka jongki marladangi kun swat yaki ka jinglong ana ka jongki letse kanang jor tenrei ladangi kumki riu ni don ka jing yarap lem yaki tena kalang ka jongki ro kindon ya ka mansim sngan ka mansim don jingkerman ka mansim yo mansim nakamta ya ka ni ka kam ya ka baki kilele te nakaliang jongi kasang ni kerpat ya ke sorkar bakin sopha pan wat ke lat ke lenti nang bakin yo yaram bat kalawai ke jongki kandon yak da kalawai ke bapernai ha ka jing im ke jongki te nga kerpat yaki kumjuru ya ini i ba te borlang thoni ba wat namdu jingkerman wat lapidon ya kini ki khon arut ki balong ana kumni tenrai nges kam ba blai unya don ringkat bat ping bat ngikit bok ngikit weng ba ka jing trai ka jing ta ka jong phi ka rep ka riang ka jong phi kanang roi kanang san na ka wei ka por sugoi pan ba blai un pelai ya phi na ki jing pang jing stom ya hadin habot ya ki khon ki kseu ki jong phi te na ka liang ka jongi kum ka sang ngikit bok ki weng ya phi ba wat nam du jing kerman na ka liang jongi ka sang ngin ya don ringkat hasenda bat phi lat phi don ginu ginu ki lat kebab siam jing haka jing im kacang pi ya thu lam yang i kasang mat nak liang jung i kasang ngilong blak loy na kamta pan pej pat kmi Pico kelas ya mana? Kelas 9. dia cara kita nak. Asal nanti jiran begini kasih mut ceng mare. Habda sao habda ya rabi pak phong be tam dik mut. Phong kan orang ni. Tak sejung dah ayo habda ya rak ngalak kengang. Ngalak di balang. Balang family. Pas time no balang. Wong ka klek de kedah klek je bak samen ong ceng nang rat tengah phong marat. Cuma phong man. Tanu kon yang phi en yang chitom ha kinu ko bental yang ki kamet ka phat ne hal yang klik ni yang bor perkhat. Kare foi. Ya tadi semre foi kan hai. Ya kum kren kum khananan di pada cuma sema bon tere. Tapi dia belum tercu korbe je cuci tak yang dia. Terus tere lama saya di togen mana lama di. Ke saya. Kamut bo ulat keren bahar. Like harang mo yung kren like harang. Bon sa pare. Pat dia cingro man layang sa kare yang mo.